Mình ta nga tiếp. Now I know. Kumno nga snow. How do I feel? Da nga dan hajan jong pi. When I am around you. Ka pyrthei ka kylla khongpong. The world turns upside down. Cả đây tăng cả jing mudder jong pi. It is only your imagination. It is only your imagination.